Kumno ka nuot ban ong ba kamde ka Kmie jonga. Tang namar ba ka Kmie kamdon ya ka jingnang jing start bat ya ka standard. Karima ka don tang ka we ka Khun kente ka ba kerteng ka Janai. Ka Kmie jong ka Janai ka long ka ba Riewspah man la ka sngi. Ka Janai ka de ka kena ka badang let kelas. Ha ka we ka miet ka Janai ka la ong. Mei lano pin tia no ki briu baro ki tia ha ka por men miet. Henry pipat bat sngi bat miet pisutre kamsa. Ka Janai ka la ong biang. Piru pidon kam temei bantia kenang ba pinyo ja taj. Ka Kmie jong ka Janai ka la ong ngan satia endang la dep sulut ki jan namar kisa satang kendiat. Ka Kmie ka la ong biang ngan satia hadu dahun ka mensim. Endai pilayok long doktor ma pi kan Khun. Ya menta te Khun ngan Riewspah na ka benta jong pi. Namar nga kwa ya pi Khun ba pinlet pule doktor. Ka Janai ka la ong Tome ngan krekot bha, kenang ba ngan yok let pule doktor. Bat endang la yok long doktor mangatemei, pimdon kam syuk ban sujan, ngiru ngin sa Riewspah. Ka Kmie ka la ong, hooj Khun, ka de ka ba pi ong, tang ba kilet tiano namar la syai pi hap let sa kelas. Ka Janai ka let tiano, kat ba ka Kmie pat ka sujan syua. Ka Kmie jong ka Janai, ka trang bha ba ka Khun jong ka net pule doktor. Kenang ba ka Khun jong ka yok long doktor. Bat ka Riewspah da ka basu jan miet bat sengi. Ka Kmie jong ka Janai, ka yai trebet Kmnie klem jing syong taj. Hadin shis nem, ka Rima ka penlang pisa ban yok pak let pule doktor ya ka Khun. Henry ka pisa bala pelang ka Kmie, kampat da ban net pule doktor ka Janai. Karima ka dilut ki jing don jing em barro namar ka trang ba ka Janai kan yok long doktor. Ka Janai ka let pule doktor sabar jong ka snong namar ha snong la jong 4 don jaka pule doktor. Ka Janai ka hapsa ha jaka pule kumbalai snem AA. Kat ba dang ya ki sngi ki por klem dalap bas tu ka Janai kala pendep ya ka jing pule doktor jong ka. Ha ka we ka sngi ka Janai ka phone ya ka Kmie bat kala ong. Ki jing trang jong pi mei barok menta kila urlong. Dei ka jing Riewspah jong pi mei mentang la yok long doktor. Ka Kmie kala ong. La no Janai pin wan no sa snong. Nga kwa yo iya pi Khun. Ka Janai kala ong ya ka Kmie. Mei ngan hap Riewspah syane kumba henru benai AA. Kat ba 4 light seat hapo hospital jong ni ha snong. Ngan hap Riewspah syane kumba henru penai AA. Henry tengan yok jaka tre hasnong. Ka Kmie kala ong, to Khun, lei pendep syuai ki kam la jong sa wan pai hasnong. Ka Janai ka bu no e ka phone. Ka Kmie jong ka Janai, ka dap da ka jing kemen ba ka Khun jong ka klayok long doktor. Ka Kmie jong ka Janai, watla ka Khun jong ka dey makana ka doktor. Henry ka Kmie ka im la ka jing im nong kendong pa lei pa long. Bat ka yai tre ya ka kam su jan jong ka. Hadin henru benai, ka Janai kala syak transfer no ha ka hospital ka badon ha snong la jong. Ban sumar ya ki nong pang ki badon ha jan bat ha jengai jong ka snong. Endala miet, ka Janai ka let no sa ying jong ka Kmie. Karima ka tang suan poi ka Janai ha ying. Kat no ka dap da ka jing kemen namar la slam kam jio isu ya ka Khun. Ka Kmie kala ong ka Janai. Syong Khun ngan pensyet jaya pi. Ka Janai kala ong. Mei the yang nga tang ka sya namar nga kerki ngan let no sa hospital. Ka Kmie ka penthe tang ka sya si pelai ka Janai namar bakala kerki ban let biang sa hospital. Ka Janai ka tang sidap di sya ka let no sa hospital. Hadin kumba katu kat ne benai. Ka Janai kala tiet ka wei ka ying ka ba he bat ka ba internet ya la jong. Ka ying badang tiet thamai ka Janai ka don ha snong bat ka syong ka sa tang marwai ha kata ka ying. Kat ba dang ya kisngi ki por. Ka Janai kala ya kendu bat u Dr. John. Ubaya trelang ha ka ju ka hospital bat ka. Ka Janai bat u John baro arngut kila ya it samla. Ka Janai bat u John kila ya tono.
Ka Jenny bat ujon kia salang tang baro arngot. Ha ka we ka miet. Kat ba ka Jenny bat ujon kidang nyok tiak lengai. Ka Kmie jong ka Jenny ka phone nya ka. Ka Jenny kam tre shim ya ka phone jong ka Kmie. Ka kot shikot namar ba kam kwa ban nya kran. Ujon ula ong. Bale Jenny pim shim ya ka phone. Yo idon kam ban kran ya pi. Ka Jenny namar kelas nyo standard ya la jong. Ka ong nya ulok. Ifun ina na rima. Ide iba sumar ya nga hakapor ba nga dangret. Ngalay ngam itu ya ime ipala jong. Ujon ula ong. Yo idon kam ken. To shim ya ka phone jong e. Ka Jenny kala ong. Ikwa pisa isa phone nya nga. Namar mentala henro benay ngam yo ay pisa ya e. Ka Jenny kala ong ni ulok. Pilatip ong John. Kibriu kibadu kilong Kumno. Ka Jenny kala kan penkut bat kala ong. I ngan salit ya kenduk hila syai inana. Ha ka sngi ka babut. Ka Jenny ka let syaying jong ka Kmie. Ka Jenny ka tang supoi haying. Ka ai pisai ka Kmie bat kala ong. Wat jufun se me ya nga. Ka Jenny kala ong biang ya ka Kmie. Mentang la let ran ban ong ya pi imei. Namar pidei ibadang bit. Standard ru pimdon. Ka Kmie kala ong. Ka dekun ka ba pi ong. Pila nang la start. Pila yok long doktor. Pisaru pi biang. Pinsiu ya hap syenu pi yok Kmie ya nga ka ba bit. Ka Jenny kala ong. Nai bun ketien mei. Ngan let nyo. Wadu pentut syuk ya nga. Syua ba ka Jenny kan mi na ying. Ka Kmie kala ong biang. Pintip syenu Khun. Na ngayok pisa ban pak pulia doktor ya pi. Kilet nyo. Ngan num pentut ya pi. Namar ba pila bit la biang. Ha kata ka por ba ka Jenny kamut mino na ying jong ka Kmie. Ujon uwan rung ha ying Kmie jong ka Jenny bat ula ong. Pile ayu Jenny hang ne. Ka Jenny kala ong. Ngawan ai pisai ina na. Ujon ula ong. Pitip ong Jenny bangidon kam ban let sayaw. Yang gin let no. Ujon ula ong biang ka Jenny. Yang gin lamlang ina na. Ka Jenny kala ong yu ujon. John, ginum lam ina na, namar ngalek ran ba ilek nong kendong palat. Ujon nge ja ka Jenny, uya lamlang ya ka na jong ka Jenny sayaw. Ha kapor ba kidang syong kali ban let no sayaw, kakali jong ujon kala aksiden no hasitang lente. Ujon bat ka Kmie jong ka Jenny ki klem mensaw, Henry ka Jenny kala mensaw jur. Ujon ulit rano ya ka Jenny sa hospital. Ka Jenny namar bakala mensaw jur, ki doktor ki don kam ban ai snam ya ka. Ka snam jong ka Jenny kam ya day bat no. Ujon ula kus lai baha, na enyo snam ban ai ya ka lok jong u. Ka Kmie jong ka Jenny kala ong. Tang ka snam jong nga kabaya day bat ka snam jong ka Jenny, namar ka day ka Khun jong nga. Nadu kata ka sngi, ujon ula tip baka nak ka day ka Kmie try jong ka Jenny. Ka Kmie jong ka Jenny ka ai snam ya ka Khun. Watla ka Khun ka isi makna ya ka Kmie la jong bakam nang kam start. Henry ka Kmie kamla ban pej baka Khun ka dan hapdeng ka jing e. Hadin si tayaw. U doktor ulah pelaj ya ka Jenny bakan let no saying. Ujon uya lamno ya ka Jenny saying. Ujon utang supoi haying. Ula ong ya ka Jenny. Ngan ino-no ya pi Jenny. Ngam tresyu ban syong bat pi. Bat ngelatip ba ina na rima ide ime jong pi. Henry pi tok yang nga namar ba pi isi ya ka Kmie la jong. Tang namar ba pilas ngong standard palat. Kumno ngan syong bat kabriu ka ba isi ya ka Kmie la jong. Ujon u ino-no ya ka Jenny marway. Ka Jenny ka phone ya ka Kmie la jong. Ka yam susi bat kala ong. May map ya nga. Ka Jenny kala ong ya ka Kmie. Ngadon kam ya pi May. Watla ngadon sibun ka pisa. Kam mento ya nga. Ka Jenny kala ong biang ya ka Kmie. Wan sano abat nga May. Ngamla ban im klama pi. Ka Jenny ka yam artat. Kaya tu ya ka Kmie la jong ha ka phone. Ba ujon ru ula pet. Kat nu ngalong marway. Ka Kmie kala ong. Wat kuslay Khun. Ngan ya don rengkat bat pi man lagi por. Ka Kmie kalaya tu ya ka Jenny. Ba ujon udon haying jong nga. Ngin sa wano siya to. Ka Rima bat ujon kilet no saying jong ka Jenny.
Ka Jenny ka tang syoi baka Kmie bat ujon kilawan hayeng jongka. Kapan map ya ki baro arngot. Ka Kmie bat ulok jong ka Jenny. Kila map ya ka. Namar ka Jenny kila siu tu ya laki jong ki jing bakla. Kini baro langot. Kila imsuk imsan. Daka bakila ya map iwei. Lada episode tenat. Sengob like, share, bat subscribe ka channel bat share komen.